Ngenda kasi khadway terek unai wing arhajarpsan o executive engineer PHE mau kerwa division uba ke nong besar ringkat uba ai karbudan SDO PHE mau kerwan subdivision bat ba pi merthang GE in charge kila hiar jurep yakashnang pendan diwa Southwest Kasil district kum shibantaban bodien halor ke jing pentrei ke scheme JJM hapo kani ke shnang kabla pentrei ha ke jinglot kabakat kumba nruar lak tingka bat kabla yo ban pendap ha ke pratarek unai wing arjar lai ha kani ke jingjurem na lapa ke jing pentrei ya ke scheme JJM ha ke shnang pendan diwa kala long kabajab ha kaba kumba nyokoi tili ki long yeng kila yo ya ka bam di kaba biangkan thop ki south tili ki school lower primary art tili ki school upper primary ka way ka secondary school bat ka akanwadi center kani ka shnong kala yo ru ya ka jingi tho kum ka har ghar jal village kaba baro ki long yeng long sam bat ki jaka jingi kai kila yo ya ka bam di Nakalyang kinong ilam shinang bat ki padba kila ay ke jing kublay kerpang yung menteri rang bado kari India Narendra Modi ubala penyo ya gani ke scheme bat kila ay kublay ru ya ka office o executive engineer PhD mau kerwan kabala penbit penbiang ya ki jing don kam barwa ha kabaya day bat ke jing bentray ya gani ke scheme uba ke nong besar haba ai jingkran ula penpawi ke jing sngo kemen ka bakraw ban yo I ba ka jing pentrai ya ka scheme JJM ha ka shnong pendan diwa kala long ka bajam ka ba ki long yeng long sam paro kila yo shishai ke jing mentoy lingba ka ni ka scheme kadai ka we ni ki platform balayo lingba ka scheme JJM bakalong ka jimentoy hadu kata ini try ru dar ringkat bat nga ha ka ni ka po kalong ka jimentoy na ka banta kilong yung sam kublay shibun Arkimo sir. Hadu benda ya. Ini full bag. Nga kedai Josti dan Karbani ngasong kelas 7 awan skor hak skor asis secondary school penandiwa aduk bagi dayo ngilas ngakemen bat ngidayo ban penkuj pancana bat kumju lagi kelas rom ngidayo ban shet jas school ai kublay ya kesorkar bakal ai yangi Berita marbanya ngadai akan wadi bakreng leha penandiwa kena duk bang yo ya kene ka JJM ngila khamsuk namar hapor menchua bompadon kane ni hablik sat lik kling hang thi ha wa bun kitiar kila ja hang to po manre matang la yo ya kane ngila khamsuk bat haba slap ka beneng ru haba menchua klempat yo ya kane ka JJM ni satiar te haka wa pat ka long jungut manre mentapat la don kane ka top ngila khamsuk tangkata ka kerteng jenga de I Sar Herald Jerwa ngade I headmaster jong ka pendan diwa RC Secondary School ngapan pau ka jing sungu bat ka jing khublai khamtam yo prime minister jong kari India jungi Narendra Modi ya iba ila penyo ya kene ka scheme JJM ringkat bat ka PHE mau karwat division hakaba nadu kato kapor bangilayo e kene ka scheme JJM ngilayo shibun kijing mantoy khamtam na kabanta kijing pankhuj ya ki pankhana kijing panon kam na kabanta ka umbam mdi khamtam ha ka mid the meal ban shed ban tiu ngilayo panon kam lingba kene ka nadu ba kadon ka ne ka ngim ju kurdu chu hapo ka school ngila so comment shikadai na kabanta kene ka scheme I Prime Minister Badan Buram Jengi I Narendra Modi abai ila launch ya kena scheme JJM house name Arhajar Khatkhandai Nakaliang Jengi KPC Department Maupura Division ngila submit ya ke scheme kabakerteng ka augmentation of Pendendiwa water supply scheme hakaba layo sanction hakador kaba riu po laktingka hakabala yo sanction ye ka house name Arhajar Arpho
but hadin balayo sanction ya kan skim rengkat bat kajing penbet bat ka vilusi bat ka snong layo ia ka ban pentrikam ia kan skim nadu ka snem bang ia sanction nadu ka snem arjar harfo but nilayo ia ka ban complete ia kan skim physically ha ka snem arjar arpulai but menta hak biadai bat kajing siu ia ka bil jong ki kontraktor hooj nyimpan laban siulut kadang don ka financial pending kumba lailak tam ia ka ba ngidang up naga government bahkan ai khanang bang yo ban siudap ia ka bil jong ki kontraktor jong ka ka skim hang ni hapo penden diwa te ngisukmen hadu kata-kata bang kani ka skim hang ni kani ka sinong hang ni la itu ya ka kom ka har garjal village lane ka sinong ha ka ba baro kilong yung sem ki school ki akan wadi sentar kilayo ya ka umbam di kababit abiang kani ka sinong kalayo ya ka nam kom ka har garjal village bat kalong siya ka jing kemen ka bakraw na ka benta jongi kum ka PhD department aba kani ka sinong hane kalayo ia kata ka nam kum kata ka sinong ka ba pahu umbaha ka bala biang na dong syadong ka bala poi umlut haki ying kisem ki school ki akan wisenta bat kalong siya ka jing kemen ka bakraw na ka benta jongi ka PhD mo kurwat division abang yo ban implement ia kan ka sem ha ka ban kong ha ka ka por na kaliang ka chonga nga seu ban pen itu usualde nga ngade iba sepilan jerwa ngade u menteri senong jong ka pendendiwa kabaha papo ka Southwest ka Hill District mau kerwat kabar nga seu ai kublai kerpang na ka benta i lat patai kubor iba ladon rengkat ha ka por bat ilayo ru ban ring na ka benta ki jikren jongi ha ka ka singi ka benta ngai kublai na ka benta ki rurang ba jong ka senong ki dikot jong ka WWSC nang ta ki long kemi badon lang ha ka por rengkat berkini ki long kemi ki ba long kum kita ki tes ya ka jong ka senong barok ka we teng ai kublai na ka benta jong ki kerpang ai kublai na ka benta ki officer na po ka tnat PhD mau kurwat ka baya don lang ha ka por te shoban yai shakmat nga seu ban phai khandiat hakipor ki bala lek no ngikan mau mensyua ka ka snong ka jongi habang impat yo ekipai ngi haban sulitong jingai na ka jing kasam habang ira yo khiu ngi haptan rong ha ka khli bat kane la bam ye ka por kane la le bun snem ha bat sibun na ki khna habaki lek tong namar bagi haptan rong ha ka khli hap ku kit da ka kho kom ta ki ur ki yo ban penjot iki khiu ladai ka jing du nong ka bakraw na ka banta kata ha ki to ki por ngakan mau bat ka baar hadin ba lakut kane ka ladon kya na ka leng jong ka PhD ka ba layo ban ai ye ki pa hapo kane ka snong ka thau ka jongi nrei wat la ka taru kambiang balai kambiang namar ba kipai kedang don tang khendet ha ka we ka dong ki don tang kum ba ar lai tri ki platform te kum ta ki pai ba jang snong ki sem jing ba ha ka ba dei ba kan ne namar ba ki ha ban ap do lain na ka banta ka tang na ka banta ka ta ka bam ye ka por ha ka jaka ban lek tre ban lek ta kum ta ki breu lut no ka por na ka banta ban ap ye ka kata ka dei ka khana ka ba kasnong ka jungi kalamat ya kita ke jing hapo kane kasnong ka thau ka jingi tang na ka daw ka badmenta ngawan ra ka khana jing job jong kane ka skim bathamai kata kalong ka jal jiban mission kane ka skim kalong ka jiman toy bakraw na ka benta kilong ying kilong sam tenga soban ai kublai karpang na ka benta Prime Minister Narendra Modi bat ekatat PhD mau kerwat kabala penyo ia kane ka sanction hapo kane ka snong ka thau ka jongi shua ban pentre ia kane ka skim na kaliang
jong ka PHE department kalayo ban wan survey hapo kene ka sinong ka thau ke jongi baradin balayo ban pendep ya kene ka survey baro layo ban bu ya ka sanction bat shua ban ai kontrak ban pentre kam ya kene ka skim pentre ya kene ka skim hapo sinong ka thau ke jongi na ka liang jong ka WWC kala ai ka jing menjur ya utau kontrak lane utau nong pentre jong kene ka sinong ka thau om tang kata ka WWC ringkat baka sinong baro ka wing layo ban ya pen baitlang na ka banta ban pen mi ya kata ka 100% kum kadak ban ya trelang na ka banta ban pen tre ya kene ka skim bat shisha kane ka skim kalong ka bamantoy hadu kata-kata bat habalayat kene ka skim habalayat ban pen tre ya kene ka skim hapo ka sinong jongi na kaliang jong ka ngai khuli na kaliang ki katrat jong ka PHE ringkat bat ka WWC man kapor ke balalet ban jurip na ka banta haba pentre ya kene ka skim knang ba kene ka skim kan long thik kumba lamang bat kinong yo bantoy kide ban yo bai thik kumba lamang ten na daw ngi kum ka sinong ka thau ngi kum ka WWC ringkat baka trat jong ka PHE ngi budin na kapor ja kapor bat kum ta kala urlong sisa